Shisngi hadian ba Myntri katanat ka puli puthi jong sarkar jela urakam esang ma. Ulang ba kajing tho Shithi jong kasang VPP sha Myntri rang ba ka jela. Man penbiang ye ki jaka tho ye ki examen Common University Entrance Test. Kaditang menyo mentoy san perthai. Bat menyo shemburam ye ki sinjam ki ba ka sarkar kala shim. Unong aktien ka VPP u Dr. Batskhem marbo ulaong pada page na kajing kren jong Myntri. Kapau syai ba Sngewthuh AA ye ka Shithi ka ba ka VPP ka Phah. Ulang ru baka BPP ya ka Shithi kala ajengmut ya ka sarkar baka kentho. Nei wat ya kataru Myntri katanat puli puthi Sngewthuh ban uang balada Sngewthuh ba udon kam ya ka VPP ban ai free tuition ya uru kalong ka ba Kloi ba Sngewthuh ya ka ka baka parti ka Phah sa ka sarkar. Susu ulang ba ajengmut ya Myntri ba unwat ya kijing tho akikot khubor na news report ya ka baki samla puli ki kendu au snam baradab ba Sngewthuh ya ka baka parti ka ajengmut. Ulang bakum ke parti lada day baka sarkar kala penbiang ya ki jika exam ka ai ka jingero e kata pat ongru bakum ke parti pat kamkwa baka ke baki samla puli ki mat exam ki berdab menim mat biang ya ka ju ka apot menik to exam sabar jela. Aku boleh Dr. Batskhem ni kena kendat sini ba. Nakaliang education minister uang baka BPP ka pentai bar penportan itu syukur kau baik ka dia senjam sarkar. Khabe baka si iti namar baka sarkar uang kala lai ki senjam ki badai. Tak ka ayu kala bar pakai kendat dia kajing yu jom itu kajing keren chief minister du education minister bin kala ai itu ka Shithi. Khabe dia baka exam si iti. Ini kawai gerong ba tena ngap ka jing kren jong education minister. Kalau ketua Shithi ba ka parti jongi ka tho shau chief minister. Khabe dei bat ka jing tendai kam ya ka CET na bentak undergraduate. Rakam sangma ngatrai pat puli bahahiru yak Shithi bat ikmo Sngewthuh tho ayu ha ka Shithi. Ukren lakum ubri ubombana ya ke belajar ya ki kena puli ki jongi haki di snambara lego. Igumba kamdan jing ke jelai jongi ke biang bai. Te ngila bonong bai igumba imah ta ka pakiong ka fool's paradise. Kaya VVP ni ong yu ba men haki ni di snambara lego. Ikun samla ke jongi kitu bale yele ya ka CETPG ki la ikendu cibun dijing namar baki yo santa shabar ka jela. But ngiken ma musim snem ki dan ki samla puli na ki jela ki yo ban let puli hadu rules pa kilometer shabar na ka jela ka jongi ketua state Jharkhand. But ki babon ki do no ya ka lad ban thoi ka city but ki do no ka lad ban let pule khamsa jong. Nagaliang jong ka party ki jongi yin kwa ba kani ga ju ga jing ma jong ki khun samla ga jongi ka ba nim dan nei ta ki testing center ha ga la ga jong ba pakin haban de chaba aba ki de chaba ki ma chi bun ki jing ki bun ki na samla ga jongi kham tam an kun bong wat shabar jong ka Shillong kin pa jupoi shabar ka not east lane na yong so yin kwa ba ki khun samla jongi kin ma de ki tu ki jing but kham tam na ka benta ki na ki ban le ya ki ni ki undergraduate courses mar karta ka jong ki ga wei ga long ba ki na khna ki na sudah de class 12 Baar ka long ba ki bon ba ki ni ki students ki bana kaya ye ka CUTP UG ye da ki ye wala da tang ye ka PG kimla ban penbiang ki testing center kat no tam ye ki ni na UG dikata ka ni jing i ki jong ba lada ni ong ni sarkar lada kampat biang ki center nai pat biang ya ka ne ka CET na ka ban ka UG but lada si biang ya ka CET UG pidai ben penting kena ba ki testing center kin biang ha ka jala ka jongi
I ong ni kata ngi kerentam ikrem ong palat dia kata. Isu keren nak bentar ki kun samla jong ke jala ke ni. Bakin nam ikendo ikiting Sendiri yang Sngewthuh rakam ngatrai ke bahai boleh pulih yang Shithi. Dara Sngewthuh ru kawan yang ingin penbatai you ingin free tuition you mulai sama ong yu rakam bon pulih bahai Shithi. But ong yu uru bon pulih at least di newspaper reports kiba jong sem arjara pulai. Lada umdan ru at least in you la ban kapat ini bangin aga kopi show. Domar minister uang mana keleng kesuka kelas mikis senjam uang kebipih kaca kapan suat dong wat dapat ya. Ni le wi ka dong kum ni. Ni kem ong bo phido khim le ong tole nyong. Nyong tole abakale kabiang. Tapaka jing ka long ba hamana ka ning ka newspaper reports baga tu director jong ka NTA ru kibu ta ka centralitely u ong ni u rakam ba ni osno ong ba nak benta ka PG. Hindi uklem ka ni ay nagbenta ka UG ni stress khamtam ya ka UG namar ba kisna ki dang long ki ba dang lung ki jing muting perkhat ba ki let as sabar ki la bon na ki kitingan nong kundong bon na ki wan na galong yeng ki baduk kata ka ni concern ki jong ila daw la ban tindiang ni kita welen ko ka ba ikem ong bag sarkar ikem ong gumnuru yung to pindiang la daw la ban tindiang ka ba kala ki kon samla jeng kila sup Tekmut bila daw ong bag tu ki Shithi jong ni wat dong ye ka wat dong di ngatrai ka comprehension level ke jong u ka ni hawen ong ba ngam tit shu ong gumno di so ong yu bon puli ba ong yu rakam sang ba bon puli ba Shithi sangat ba tinggal apa dong ba kajing ICT jong ke BVP yung kala penong yung Myntri pan situt sena la sen nomor badai nang Shithi jong ini kum no. Tiga wi ka long ngam la ma thu balik kuren kum turu ngam la pai phang. Wi ka long maybe Sngewthuh ek bang itho. Berkata yang ong la do Sngewthuh ni ong ni u ba kerpat ni bangin ditin batai lu in let I free tuition you. Tang man tho ti Shithi ru nang usim bagadai bang si politicize de ngatai kadang gajing bom bet gajing butik perkhat itu.